Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. IFIR Ukkurim ka long kmie ba shah kem halor ka jingjia ha Tura, pyrshah ïa kiba pynlong jingshah thngan. U Balwan M Sangma, uba dei u kurim jong ka Rakhi Sangma, kaba la shah kem halor ka jingjia ha Tura ha ka 24 tarik bnai Naitung, kaba la ïalam sha ka jingshah kawang maw ka shlem treikam u Myntri Rangbah. U la ujor da ka FIR ha kaba u la dawa ba dei ban pynshitom lang ruh ïa ki nongpynlong ïa ka jingshah thngan. Ïa kane ka jingujor la leit ai sha ki pulit ka Ara Miles kaba don ha sor Tura. Ha ka FIR u Balwan u la kam ba ka kurim jong u ka la shah khot ha ki nongïalam ka ACHIK bad GSMC, kata ka Bernita R Marak, Laben CH Marak bad u Balkarin CH Marak ban ïashim bynta ha ka jingshah thngan ban dawa na ka sorkar ban pyntreikam ïa ka block policy jong ka jingai bha ïa ki kam ki jam, reservation policy, bad ban pynlong ïa ka Tura kum ka nongbah ka Meghalaya ha ka por tlang. U Balwan u la ong ba ha ka 24 tarik jong u bnai Naitung ka Rakhi ka la ïoh jingkyrpad ba kan wan ïalam ïa ki longkmie sha ka jaka shong shah thngan, khnang ba kin teh lakam ïa ki dkhot jong kitei ki artylli ki seng. U la ong ruh ba ka kurim jong u ka la ïakren bad ki nongïalam jong kitei ki seng da ka WhatsApp bad ka la bud ïa kaei kaba ki la btah. Shuh shuh u la ong ba ïa katei baroh lah ban pynshisha lada peit na ki mobile phone jong ka Rakhi bad ki nongïalam kitei ki kynhun. Ha ka FIR u Balwan u la ong ba ka Rakhi ka khlem pynshit ïa ki paidbah namar ka shu bud ïa kaei kaba la btah ïa ka. Bad u la dawa ba dei ban pynshitom lang ruh ïa ki nongpynlong ïa ka jingshah thngan.